Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kejingwan tu jong ki breu na keling ki benta jong kathan khasi bat jangtia panwan ai khublei badru kejingkit bokit riang yo Presiden Rangba ke Voice of the People Party uba Arden Miller basayomoy ubala syong sya thengan menta lahan reus ni kenti nado ka arpulai terik ujemang kala nang jor hakabala yo i bawat ki breu ki badon jingduna haki dikhot medru ki sngokhia halor ka senjam kabala shim da uba Arden katto kat ni nakibakum kita la sakhi bo weu samlarang ba ubadan jingduna haki kijat ulawan syakmat ban ai men sem yo ba Arden nakabenta ka jingya ki jong u halor ka jingdawa naka sarkar pan penbet ya ka reservation policy nakabha thungkam